Kani Kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Na gimat-gimat mentah kejan mit sing sejan ke khatsan tarik urumpang arjar atusan ini sedang syua da gimat kebor na keleng kejela. Senior Vice President juga Hill State People's Democratic Party Ubak Martel and Mukim. Balong President Jongkaneka Party ha Maukenro constituency ula pensyai pait ba ke jingbum yakun syu ya ke election ha ka kenti syaka Khasi Hills Autonomous District Council kaban salong syen kadai namar ba udon hapden ke jingbum klein jongkamet halor ke jing syakan tho ba ke jingbum yakun jong ya ke election MDC kadai namar ba ula lit ban penih so syaka United Democratic Party uba Martel ula ong ba umla setia ban ong kumno ru ya ke jingshim ke bu jong ke pertai namar baya ka rai ban sei bujli da ba tourist aim la shim da ka HSPDP central body rengkat ke jingi penbaik lang bat uba martun ka new trap Youth Development Council Maurang Keneng Circle kalapan long ya ka rensan ya tai na ka pentaki kertong kibaya kun hagane election MDC arajar arusan na sorang kam constituency ya gani la pelong hamadan football jang asnong maurang keneng hasorang kam constituency kidon riungut ki kertong kiba airen rei kiba poisha rensan ya tai kidon saungut katba arngut pat kim shimlala uba egenster kurkalang ula thalan ting ya kiba aja kiba da kiba ong bakadei ke jingtmu ban penkelai ke riti dostor ke bangi ki khasingi bot baik bot renti nadu kulong kuma uba egen star udai usamlarang ba upalaya kunteng ya ke election na nongkrem constituency hendrai menta ka kenti ulami ban kersyan ya ke seng National People's Party kajing kren jong ba egen kadai ha kajing yalang yalap election jong kertong ke seng NPP na Melim constituency uba finest star karkongor ha ka shnong liulong kabadon syakitain pomlaka uba Raymond Basayomoit balong kertong jongga khon New Trap National Awakening Movement na maukar pentorm kra constituency ula hiar syakasnong langkerding ban pelong ya kejing lang pait ba na kabentaban pensyai ya kinong rim pat katong jong habau yakun ya ke election syaka Khasi Hills Autonomous District Council haba kren hagani kejing lang uba Raymond Basayomoit ulapan kenmau ba omdei setia A lani B nrei dei uba VG kenta ubalong unong ya site an ubalaya site da kajing start ya ka an bam armoloi lani ka dual post uba pensngan NCM ukurtong jong seng Congress na maukar pentorum kra constituency ulapan long ya kajing yalang pait ba hakasnong lum siap ban panjang kersyan nagi pait ba jong kani kasnong ban penjob yang hagani ka kenti ka baar kumbau ong ba ka shnong lum siap ka de ka shnong ka ba mauru udai utrai shnong bala syang lasa ba pensngai lapan pauru ya ka jing sngongu sikat de ya ki pai ba nong thabut jong ka mau khar pentorm kra constituency ki bala penjob ha ka election ka bala dep war law la mi shakmat ban shim rai tang ha ka por ka belengkot kajing bombat jong MLA ka Rambrai Jerngam RG Momen yala ka jong ka kular bala yakut bat kinong yalam ki bala Punjab bat kajing pen kenru ya kajing yakut ba yau kertong MDC de ben aibe do breu ubana ka thain Rambrai ki nong yalam jong uni MLA na Rambrai Jerngam ki bala treshitom bat kersyan borba ha ka election MLA ka bala long house nam arjar arplai kila rai ban mi no na kenhon jong Momen kinong elam jong RG Momen kila kena bau RG Momen ula penduk ru wat ia ka executive committee ke ba penjob election bat ula tau no da ka waipat klem da kentup syu yakini kinong elam ukertong ka seng congress na sorong kam constituency uba Jonathan's aim ula ong bakam la setia banlong ba ka jela jongi kan yo ya ka article 371 nomor ba kala don lupa ka 6 schedule uba Jonathan ulaong baka article 371 kadai ka ain ke batang sipor bat ka bala pan wengno hakano kono por ru la ka sarkar India ka idon kam nrei ka 6 schedule kadai ka ain ke banne bat don kam banang penyai klan shushu ya ka kamtam ban weng ya ki kendon ki bate ya ka kum ka para 12A
Haga jingher jongi sya kashnong Langpi West Khasi Hills District. Ngelayo ban sakhi ya ka campaign jonga seng Hill State People's Democratic Party. Kashnong Langpi ka badon ru ya ka yo ya di tiet man lag sing thot ding kadai ka badon pedeng ka jingi pen baik pot pat ka jela asam. Kador bar shnong Kim Musniang kala penlong daka common platform naga benta ki kertong ki baya kun ya ka election sya ka Giant Hills Autonomous District Council na Jowai South Constituency. Hagani ka common platform barok ki kertong ki la yo lat ban pen sngo yakimat pat ki jingtmu jongki boken tup nado ukertong ka sen Congress uba Saron Paswet ukertong ka NPP uba K Dikil Singh Power ukertong ka VPP uba Yabat Lang Talang bat ukertong Shimet ba Moonlight Pariap tang ukertong ka BJP uba Haymon Meter Power shim lapoi bani shimenta hagani kerensan. Ukertong MDC keseng United Democratic Party na Mairang Nongklau Constituency uba Equator Nongrang ula kiuran san hamairang manpan ya ke jingkersyan nagi paitba ke constituency ban penjop yu hagani ke election MDC da ke papen kan mau paitba ya ki kam ki ba ula don menta ban train na ke benta ke jait riu. Nalor ki nong trei jong keseng UDP bat ki nong kersyan lawan banya don rengkat ru uba met ba lengdo uba long MLA katain baru presiden jong keseng UDP. Ukertong MDC keseng Kongres na Mairang Nongklau Constituency uba lawan pensengan war ulaki rensan biang hamairang ban pani ke jingkersyan nagi paitba ke constituency ban penjab yu hakane ke election MDC kumba kila ailat yu pa jong uba ki dors im. Ula kerpat ru ik pait ba ban kan mau i ya keseng Kongres kepala ai ke jela bat ya ke district council kepada ke kenro ya da ke scam na ke benta ke jaj benriu khasi beret pai. Kertong MDC ke National People's Party na Mairang Nongklau Constituency uba bat scam renta tiang haba pan jingkersyan nagi pait ba hakaransan yalap election ha Mairang ulai khublai ya ki pait ba ki bala jet ya kum MDC house nem arjar khat khandai bat ula ong rupa ula trai kum MDC na Mairang kum MDC ya ki bala Punjab yu bat ulawan ra ya ki development klem da penja wat shitengkaro ula ong la da ki pait ba kin penrem yu hakane ki election MDC unmi biang bania kun haus nem arajar arpupra but lada haus nem arajar arpupra ru kipen rem mi biang bania kun haus nem arajar laipulai but yai beteng ban mi ya kun ya ka election hadu baki pait ba kinyo i ka jing shisha but ka mensim ya kun hau kanomiam Kidon palat sanspa teligi skul ha Meghalaya kibam sya akan top hapo ka Unified District Information System for Education jong ka sarkar. Ya kanila pentip tau State Project Director jong ka SSA u Swapnil Tembe hadin ke jinglang perkhat kam. U Tembe ulaong ba kini ki sanspa teligi skul ki bempan sya akan top ha ka Unified District Information System for Education ki hap hapo ki kendon jong ka sarkar pedeng ka ba itu yaman la ka wei pakawai ke skul. Mentapan ini paisya ki mat khobor na kelengkeri. Ka examine CBSE Class 10 bat Class 12 board na kebentau senem arjar arpusan ka sedang mentak sengi ha ka bakumba saupu ar langut ki samla puli ki mi ha keleng ki nyo hajar praspa saupu art ligi center he India bat arpun riu teli kiri ya ki examine on prolong nado kapor shipho steng beji men step hadu kapor shi beji steng men sengi kaban long hadu ka shipho tarik upe ka kenhun ka ba ar jong ki shispa khat khandai ngot ki nong buhai snong BI sha US kentup ya ki hnriu punyongot ki nong Punjabi kin poi menta ka mien ha Amritsar kum shimenta jong ka jingpan pai snong ka barang ya shikmat kani galong hadien ka kenhun baladep jong ki shispa sangot ki nong sha be ha ka santari kurumpang ka India ka dei ka ri ka ba ar ka jingpan mi dok ha ka banok senyang % sya ka jingpan mi dok ha ka perthai bat shalan shabar khat nyo point prapway lak metric ton ki dok ha duriau ki ba songdor nriu pho hajar sanspa arpulai point prap kundai klur tengka haus nam arjar arpulai arpusa ka sarkar kalamang pisa hadu
aral hajar news pa lai point ripu nyo klur tengka nakabenta ki kam ridok ha hakamang pisa arjar arpsan arjar arpun reu ban kentiu ya ka kam ridok ha bat ka jingshalan shabar ka sarkar Jammu and Kashmir kala wengkam ya laingut kinong tre sarkar namar ba ki don ka jingya dei bat ki leno katkum ka article lai iwe RC jong ka riti sensyar ka ri ki breu ki balasha bekam ki bakan tup ya wei pulit wei no hikai but wei no penyai jong ka tanat klau lakeno ba ki kershan ki kam leno ka sarkar Karnataka lapan benaban ai jing sumar klem jing sio ya barok ki nong pang monkeypox ka ba penyar ya kate jing pen mentoi syaki long yeng above poverty line ka jela kadang ya trei langru bat ka Indian Council of Medical Research bantau ya udo dawai KFD lani ka Kiasanur Forest Disease uba lakmilenti ba unsami hausnam arjar ka Kuki Zoo Council ka kershan ya ka President's Rule Hamanipur da ka banget bahkan plelat ya ka jingye penbet haka sanyi masima bat ka jingye songsuk songsang kat ba ka BJP kadang yale ban jit no yang menteri rang ba batmai haka ba bun ki kenhon ki terwa ya ki kertong ba per katanat pulit jong ka Mumbai kala kem ya u Hitesh Mehta u General Manager jong ka New India Cooperative Bank namar ka jing keno bau don mentah haka kam tok kepala kot shispa arpu ar klur tengka hapdeng ki jing bembiang ka jing kenjing dia ka RBI kala buk kendon ya ka bank da ka ba khang ban sei pisa banyada ya ginong kan show pisa mentang ini pai syakimat khobor na keleng ka pertai ka Kenya kala yo jing tip bakidon saupu engot ki ba yo ya jing pangklam mpox hakeleng ki khat artli ki county hakaba wei layap nadu upnai naitung arjar arpsa ki bor sensyar ki la penjuri ya jing pet ngor ki la pha ya ki kenhon ai jing yarap bat ki la pet benia ya palat lai point lai million ngot ki nong lek nong wan ban te la kam ya kan ki jing ka Iran kala kentat ya ki jing keno jong ka United States ba ka ITR bat ai pisa ya ki Houthi jong ka Yemen da ka ba ong ba ki long ki jing keno ki bom dan nong rim bat pen scam biang ya ka jing kershan jong ka na ka benta ka jing pen bet san hima sima ka Tehran ka kentat ba ka jing keno ki temu ban pen pai ya ka jing perkhat na ka jing ya don lang bentalang jong ka US haki kam jong ka Israel ka Israel kala pelat ya laispa anrep khandai ngot ki koidi Palestine kum shibenta jong ka jing ya keliang koidi na ka benta ki nong syara bor kat ba ka Hamas bat ka Islamic Jihad kila pelat ya laingut ki nong syara bor jong ka Israel kani ka jing ya keliang kalong shibenta jong ka jing ya le jong ka jing ya te kular ban sang ya Asian kabala sedang nado ka khat khandai tarik ku kelang kot ka batmu ban pelat ya ki life ngut ki nong syara bor na Israel kum ka jing siu keliang ya jan ar hajar ngut ki koidi na Palestine u Presiden ka Turkey u Recep Tayyip Erdogan ula penrem ya ka jing pen kerja jubor ha Gaza hakum ka jing le don bor bat kentu ya ke US bahkan perkhat biang ya ki policy trekam jong ka hagatan ula banjur ya ke jing don kam ya ke jing penbet ke bahok ke bapenne ya ke hok jong ki Palestine bat ka an jong ka kunhun leno M23 kala kurup ya ka kat lengsun ka vumu ka badon haga dong mingi jong ka Democratic Republic of Congo ka badai ke jaka ka kongsan nak bentak ki kam yarap ya ki brio bat ki kam sipai ka jing shimti ka penjur ya ka jing ya kan at ka ba ki sipai Congo kinang kan randien ka ba penmi ya ka jing bom shong shngan hakatan bat ka jing ya kan at hakaliang ka jing ya dai bat ka Rwanda ka United Nations ka sngokia namar ka jingjur jong ka jingsha thambor ha ka jakasa jong ki brio ha Zamzam Sudan ha ka ba ka jinglong jingman jong ka jingkerdu bam ki don ka ba penlong ya ki reu pai ba ban yam bat pentut ya ki jing persyang ban a jingeram ka UN ka kentu ya ki seng ki bayale thma ban yada ya ki brio pai ba kat ba ki nong yalam ki bayarap ya ki brio ki tmu ban sedang ya ki la jingeram daki hajar ngut
Kila ya lum lang ha Gwanglu, South Korea, kiba kersyan bat persya ya ke jing sya weng shuki jong President Yoon Suk Yeol, halor ke jing ya kun jong u, halor ke martial law. Ke jing ya lang paj ba, kila ja kat ba ke ying bisyar jong ke riti sensyar kadang bisyar bnia ya ke jing sya weng kam jong. Kita gilang gemat ku play.